Ainguh ïa phi ïa U Blei baroh ba don bor baroh, ban ai khublei ïa phi kiwei pa kiwei baroh ki paralok kiba ïeit, kiba sngap, kiba sngewbang ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ai khublei ïa phi sa shisien ha ka kyrteng kaba khraw, kaba don bor, kaba im ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, U Nongsiewspah bad U Nongpynim jong nga bad jong phi. Kane ka khubor ka dei na ka bynta ki shakri ki jong U Trai. Ka khubor na ka bynta ki briew ki jong U Blei, na ka bynta kiba ïeit ïa U Blei, na ka bynta kita kiba sngewthuh ïa ka jingleh bha ka jong U Blei, kiba shakri ïa U Blei, kiba mane ïa U Blei, bad kiba thrang ba sliang ïa U Trai, bad kiba kwah ruh ïa ka ban leh, ïa ka ban pyndonkam, bad ïa ka ban shakri, ban ïalap, ban duwai, ban sharai, ban wallam pat ïa kawei pat ka mynsiem kaba kordor sha U Blei. Sngap ka ktien ka jong U Blei ka pynbna ha kane ka por na ka bynta jong phi, na ka bynta jong nga, na ka bynta jong ngi lang, ba shah shkor ïa kane ka ktien ka jong U Trai. Isaïah 54, ka dkhot kaba 17 ka ong kumne: Namar kata, ong U Trai, sngap, ba ka tiar baroh ïa kaba la thaw na ka bynta jong phi, ka tiar baroh ïa kaba la thaw pyrshah na ka bynta jong phi, kan ym myntoi, ong U Trai. Ka tiar, namar ka tiar baroh ïa kaba la thaw pyrshah na ka bynta jong phi, kan ym myntoi, ong U Trai. Kan ym myntoi kata ka weapons ne ka tiar ïa kaba la thaw pyrshah na ka bynta jong phi, ong U Trai, kan ym myntoi. Ka mut kan ym ïeng, ka mut kan ym lah ïa ka ban ïeng, kan ym prevail, kan ym lah ban thaw pyrshah na ka bynta jong nga bad jong phi, ong U Trai. Baroh ka tiar kaba la thaw pyrshah na ka bynta jong phi kan ym myntoi, ong U Trai. Bad u thylliej baroh uba ïeng ïaleh pyrshah ïa phi yn pynrem ha ka sngi, ha ka jingbishar, yn pynrem ïa kata, sngap, ong U Trai. U thylliej baroh uba kren beiñ ïa phi, u thylliej baroh uba kren beiñ ïa ka ban ïeng ïaleh pyrshah ïa phi, ong U Trai, ha khmih, yn pynrem ha ka jingbishar. Sngap, U Trai kren ïa kane ka bynta, bad u ong ba kane keiñ ka long ka bynta jong ki shakri ki jong U Trai. Kane keiñ ka long ka bynta jong ki shakri ki jong U Trai. Bad ka nong, bad ka hok ka jong ki kaba na nga, ong U Trai. Kata ka hok ka jong U Trai, kata ka bynta jong ki shakri ki jong U Trai, bad kata ka hok ka jong ki shakri ki jong U Trai, kaba na U Trai hi, kaba na U Blei uba don bor. Ka dei kata kaba U Blei u pynbna, u ong ba namar kata ka tiar baroh ïa kaba la thaw pyrshah ïa phi kan ym ïeng, kan ym myntoi. Bad u thylliej baroh uba kren beiñ bad kren pyrshah ïa phi, ha ka jingbishar phin pynkyllon, ong U Trai. Kane ka dei ka bynta jong ki shakri ki jong U Trai. Kane ka dei ka bynta jong ki khun ki jong U Blei, kiba ïeit ïa U Blei, kiba shakri ïa U Blei. Bad kane keiñ ka long ka hok ka jong ki, bad ka nong ka jong ki kaba na nga, ong U Trai. Kam dei ba pynbna ma nga, nga pynbna ïa ka ktien ka jong U Trai. Sa pule Isaïah 54, ka dkhot ba 17, 18 ka ong kumta. Ki dkhot shuwa kane U Trai u ong, namar kata wat khuslai, lymne wat sheptieng namar kata. Namar kata kaba i shyrkhei kan ym wan hajan jong pha. Kata kaba i shyrkhei, ong U Trai, wat sheptieng namar kata kaba i shyrkhei kan ym wan hajan jong pha. Kan phet jngai na pha, ong U Trai. Haleluya. Kata sngap kata ka bynta kaba U Trai u ong, kumta ruh ha khmih, namar kata yn pynskhem ïa pha ha ka hok, ong U Trai. Ha ka hok yn pynskhem ïa pha. O, ki khun jong pha kin don ka jingsuk kaba junom bad kaba khraw, ong U Trai. U Trai hi un ïoh diang ïa ki khun, bad kita ki khun kin ïoh ïa ka jinghikai na U Trai. Haleluya. Sngewbang ïa ka ktien U Trai. Sngap, ki khun jong pha kin ïoh hikai na U Trai. Bad ka jingsuk kaba junom ka jong U Trai kan long ha ki khun jong pha, ong U Trai. Namar ha ka hok yn pynïeng, ha ka hok yn pynskhem ïa pha junom, ong U Trai. Sngap, U Blei u ong, ha kata ka sngi ka jingshlei, ka jingbitar ka jong nga, te ha khmih, nga la buhrieh ïa la ka jong ka khmat tang shi khyllipmat. Don ki shakri ki jong U Trai kiba sngewdiaw mynsiem, kiba sngewduh jingkyrmen namar ka thma kaba jur ha ka jingshakri, ha ka jingïalap, ha ka jingwanrah ïa ka mynsiem kaba kordor sha ka hima ka jong U Blei. Trai, ïoh don kano ka bynta ruh kaba pynsngewsih, U Trai. Trai u ong, ta ka jingshlei, ka jingbitar ïa la kiba ïeit ba thoiñ, ïa ka jaitbynriew, ïa ka ri, ki briew shimet shimet, ïa ka ïing ka sem kaba dei ka jong U Trai. U ong, ha ka jingshlei, ka jingbitar, nga la kum buhrieh ïa ka khmat tang shi khyllipmat, ong U Trai. Hynrei ha kata ka jingsbun bymjukut ong U Trai, nga la isynei keiñ. Haleluya. Namar kata worship team ong U Trai. Sngap U Blei u ong ïa kane ka ktien, namar kata ha khmih kata ka jingishyrkhei kan ym wan hajan jong pha ong U Trai. Kata ka jingishyrkhei kaba jia ha ka thma kaba kynja mynsiem kan ym wan hajan jong phi. Phi lah ban ïohi ka jingishyrkhei, phi lah ban ïohsngew ïa ka jingishyrkhei, hynrei kan ym wan sha phi ong U Trai. Haleluya. Kane ka ktien ka jong U Blei, U Trai u pynkynmaw kane ka por u ong ngan pynlong ïa ki maw jong phi kiba itynnad bad kiba bun rong ong U Trai. Haleluya. Ki maw jong phi kiba bun rong bad ngan pynlong ki paia jong phi kum ki maw ruby ong U Trai. Kiba kordor haduh katta katta. Haleluya. Ha kata ka jingisynei bymjukut ka jong U Trai. Sngap, u ong uno uno ruh u la uban ïeng ïaleh pyrshah ïa pha. Uno uno ruh uban ïeng ïaleh pyrshah ïa me, un kyllon na ka mat jong me. Haleluya. Uno uno ruh uban ïeng ïaleh pyrshah ïa me. Uno uno ruh uban ïeng ïaleh pyrshah ïa pha ong U Trai, un kyllon ha khmat jong pha. Un kyllon ha khmat jong me ong U Trai. Haleluya. U ong lada don kano kano kaba wan sha phi, o ïa kaban ïalang lang pyrshah ïa phi ong U Trai, pynban kam dei na nga. Haleluya. O kaban wan kata kaban ïaleh pyrshah ïa phi, kaban wan kata ka kynhun kaba lah ban ïalang, ka jingïalang kaba long pyrshah ïa phi ong U Trai, pynban kam dei na nga. Haleluya. Namar kata kin ïa kyllon ong U Trai. Sngap kata ka jingsbun ka jingisynei ka jong U Trai. Haleluya. Ka jingshlei ka jingisynei ka jong U Trai. Bad U Blei un ïoh ban ïada kyrpang ïa ka shakri ka jong U Trai. Ka tiar baroh namar kata ong U Trai, kaba la thaw pyrshah ïa phi kan ym myntoi. Ka weapons baroh ïa kaba la thaw pyrshah ïa phi kan ym ïeng ong U Trai. Kan ym ïeng, kan ym myntoi. Bad u thylliej baroh ba kren pyrshah ïa phi, ha khmih yn kyllon ong U Trai ha ka jingbishar jong pha, phan pynrem ïa kata ong U Trai. Kane keiñ ka dei ka bynta ki shakri U Trai. Kata keiñ ka dei ka hok jong ki kaba na nga ong U Trai ki paid. Haleluya. O u nongsiewspah, haleluya. Uta u bakhuid jong Israel, haleluya. Uta u Messiah jong Israel, haleluya. Uta u Emmanuel jong Israel, bad uba long jong nga bad jong phi, haleluya. U Blei lem bad nga, U Blei lem bad ngi, haleluya. Une u don lem bad nga bad phi. Une keiñ u ïeng na shadien shakhmat jong nga bad jong phi. Ki angel U Trai ki ïaid ba lem bad nga bad phi. Worship team U Trai. Phin bna ïa ka jingbna kaba sniew, kan ym wan hajan jong phi. Phin sngew ïa ka jingshyrkhei, kan phet jngai na phi ong U Trai. Kata kaba itrim bad kaba ishyrkhei ong U Trai, kan phet jngai na phi, haleluya. Phin sngew ïa kata ha kane ka snem, phin sngew ïa ka jingsngew jingbna kaba shyrkhei, hynrei kan ym wan hajan jong phi ong U Trai. Kan jia ha phi, haleluya. Hynrei kan ym wan ha phi, kan ym pynkyllon ïa phi. Ki weapons, ki tiar ba la thaw ïa phi ong U Trai, kan ym pynmyntoi. O, kane ka long ka nong ka jong U Trai. Kane ka long ka bynta ka jong U Trai, ki shakri ka jong U Trai. Wat nym sngewduh jingkyrmen. Ïeng ha U Trai, ïaid shaphrang, U Blei u long bakhraw, U Blei u long badonbor. Haleluya. U long uba khraw, declare ha ka kyrteng ka jong U Trai. Ba tang ma u, ba tang ma u ruh hi U Blei jong ka bneng bad ka khyndew, uba long naduh ba sdang jong ka jingim ka jong phi haduh kaba kut ka jingim ka jong phi. Haleluya. Yn ym don uwei ruh uban long ïa phi ban shim ïa ka jingim ka jong phi. O, tang U Trai keiñ uba la long naduh ba nyngkong bad uba khadduh ka jingim ka jong phi bad ka jong nga. Naba u long u Alpha bad u Omega, ba sdang bad uba kut keiñ ka jingim ka jong phi bad jong nga. Long shlur, sngewskhem, long khlaiñ bad U Trai. Worship team U Trai, to long shlur U Trai. Ba khmih nga long lem bad phi, haleluya. Blei un ai nong ïa nga bad ïa phi. Blei un kyrkhu ïa nga bad ïa phi. Long khlaiñ bad U Trai. Ïai duwai, ïai shakri, ïai proclaim ïa ka ktien ka jong U Blei, ka pynpynshlur Blei kan hiar bad phi. Ka ding ka jong U Trai kan long bad phi. Blei un kyrkhu ïa phi namar ka burom ka jong u. Donkam kano kano ka jingsyllok sa phone ngin ïoh ban ïa duwai namar ka jong phi. Phi lah ban subscribe ïa kane, phi lah ban share lang sha kiwei ki video. La phi long U Blei kyrkhu, ngin sa ïoh pat kawei pat ka video hadien kane lashai lashisngi. U Blei un kyrkhu namar ka burom jong u. Amen and amen and amen.